Kementerian ke Sarkar Jala Badairu ke Chairperson Jangka Komiti Halor ke Reservation Roster Kokong Ampareen Lingdo akakat kendai terik ujelio kalau ong bakas nguthu ega jing ang nuot ke bakrau halor ke jing kular ke Sarkar ban Khmih no ega reservation policy Henry kalau ong ba shwa ban le ekata kadon kam ban yo iki jing tho jing tar neki seng san perthai ki khot ke civil society ki NGO pat kiwe Shua bangin le tangi don kam shua ban yo ya ki jing tho ki jing tar na ki political parties na ki civil society members ki NGOs bat ngin pet bahaya kita ki jing keli ne ki jing ai jing mut jong kita baro hakmat jongi nang tu ngin sesngo thu pat ki experts ayu phi don kam ban pet ban khmi ya kita ki jing keli ki bami ne ki jing ai jing mut ki bami na kita ki jing tho jong ki nong shok shnong shaka sarkar ka jongi kalau ong ru bekila banyak syakmat tang hadian balayo ega jing tho jing tar khnang ba lada ka poi syakanu ganu yeng ka shari kan omdan kanu jing shabu jing keli ya ki jing ai jing mot jong ki seng ba pher bat hadin bangilala bangin le ya kata ka kam yin sala banyak syakmat ban pet ba ya kanu ka bangile dai pat ban kan mau balada ka poi syakanu ka yeng shari ka ban syak bishar ngin num don ha kanu ka position ka ba kanu ka court kan sala ban strike off ne ban bo jingkali ya ka legal positioning jong kata ka jing ai jing mut jong ki groups ki bophe ngin sale kloy ya kani ka kam bat ngin persyang hakini ki kendit tayau kalaban Shim kendit banai ru namar kani kam dei ka basuk ka kam ban le bat ngi kermen ba ki pat ba kindon ka jing shania ba habangi ong bangin review ya kani ka kam ngin saya pen kumno ban le bat shanu ban ya lam kani ka kam